To ki paralok ki parajor baroh kiba ju peit ïa ki jingbatai ki jong nga ïa ki dawai na ka por sha ka por. Te la slem ha jingshisha nga khlem ïoh shuh ban batai ïa ki dawai ha ka jingbun kam ka jong nga. Namar nga dei nongai dawai, phi la tip hi ka bun kam, ka teh ka kam ai dawai Khasi lei. Hap dung, hap siat, hap kraiñ kumta ter ter. Te mynta nga kwah biang ban batai ïa phi ïa ki dawai. Te mynta nga don ha kane ka surok Shillong Jowai. Te ha jingshisha nga la dep batai ïa une ba nga mut ban batai mynta, tang ba ki dang bun kiba kylli ïa nga kum uno uta u ding ba phi batai. Te to da ring sani bha ki ong. To nga kloi lan ban pyni biang sa mynta shisien. Te sngap. Namar ha shuwa ba ngan, kawei pa kawei ki video kaba bun ki nong comment kiba ong, "Ei bah, ai lang ïa number phone khnang ba ngin ïoh ban phone ïa phi." Te ha jingshisha nga shait ai ïa u number phone jong nga jan kawei pa kawei ka video. Hynrei nga tharai ba phim peit haduh kaba kut ne ka dei ba phi skip ruh ngam lah ban ong ïa kata. Hynrei to mynta ngan ai noh shuwa haba sdang jong kane ka video. Te u number phone jong nga lada dei ba phi sngew donkam lane lada dei ba phim shai ïa ki jingbatai phi lah ban phone ïa nga, namar ba ngan kren bniah, ngan batai bniah hangne ka lah ban shim por. Tang uwei u jait dawai u lah ban shim por ïa ki shiteng kynta lane shi kynta phi thait ban sngap bad ban peit ruh. Hynrei lada nga la ai number phone pat te phi lah ban phone ïa nga, phi lah ban wan ïakynduh ruh markhmat. Te sngap, u number phone jong nga u dei 8837200521. 8837200521. Te ngan ai sa uwei, lehse da phim ïoh hano uwei phi lah ban phone hano uwei ruh. 6033027551. Kita baroh artylli ki dei ki number jong nga. Phi lah ban phone ha kano kano por da dei ba phi sngew donkam lane da phi kwah ban ïoh jingtip ba kham shai ba kham bniah ban detail, ka mut ba phi lah ban phone ïa nga kita ki number, phi lah ban wan ïakynduh ïa nga ha jaka ai dawai. Te ka jaka kaba ngi ai dawai mynta ka dei hangtei ha Mawkriah, Upper Shillong, bad ngi la sdang ban mut leit ai ruh hangtei ha Umyntdu. Wah Myntdu, Umyntdu ne Wah Myntdu, shatei shakhmat jong ka ïew Jowai. Te lehse ki paralok ki parajor kiba dei na ki thaiñ Jaiñtia kim pat tip namar ngi dang shu mut ban sdang la shem taïew. Te lehse phin la peit ïa kane video phin sa tip ba ngin leit ai dawai na hangtei. Kan kham jan ïa phi, kan kham suk ruh ïa phi shibun. Te to tang kumta ba nga kwah ban pynshai. Te sngap ngan batai ïa une u ding pat de kumno ngi siat dawai ha. Te une u ding nga khot kyrteng u ding Limba. Ha, ding Limba. Ki don kiba ong ding Jamba. Ding Jemba. Ki don ba ong ding Jemba, ki don kiba ong ding Limba. Te peit u sla u long kumto. Nangta peit une u ding u don ksiar. Phi i? Kito ki don ksiar. Ki don ki syntiew. Ju kren komedi ta ka ksiar, dei ka ksiar. Dei syntiew. Uto dei syntiew. Te uto syntiew da dei ba phi leit ktah lei u buit. Um long. Te sngap nga khlem pyndonkam ïa u sla lane ïa uto u syntiew, hynrei ïa uto u ka snep jong uto u ding. Ïa ka snep jong u ding. Te na mynta jong une sngap kaba u ïarap ka dei na mynta kine ki jingpang, ka jingpang tyrsain, na mynta kine ki jingpang gaw, na mynta kine ki uric acid, nangta kiba khloit, kiba jingem snam, kiba ur, kiba hap, kiba ktha, kiba pang syngkai, kumta ter ter, ka dei na ki thied haduh kine kiba khloit ruh. Te ki dei kita kiba bynta kiba une u ding u ïarap. Te phi lah ban siat lang ïa une bad kiwei kiwei ruh. Nga la dep batai ha kine ki video kiba kham shadien, lada phin wad phin shem. Kum u ding Sohraid Long, kum u ding Sempari, kum u ding Salarwan, kumta phi hap ban, phi dei ban siat lang. Te phi da dei ba phi siat lang tang ïa kita ruh ka la ïarap paka bha. Lada dei ba phi pang syngkai lane dei ba phi tyrsain, kumta ter ter kumba nga la jar. Te phi lah ban, ynda phi la khoh ïa ka snep, Ka mut ba phin sah shoh ïa kane ka snep shoh pynlwet kumto. Khnang ba la dei ba shet kan ih kloi. Te sngap ngan batai ruh namar ki don kiba wan kylli ruh. I bah ngan shet katno minit, ngan shet katno kynta, lane ngan ai katno ka um. Te nga pat de ngam lah ban buh ïa kata. Ngam buh ban buh litar lane ban buh ml kumto, hynrei ka shong katkum ka jingbun bad ka jingkhyndiat jong ka dawai. La dei ba khyndiat u dawai phin ai shibun ka um ka mut ba ka tlot noh. Hynrei lada dei ba hap ithuh ban pynïahap ka um bad ka dawai. Te ki dei kita ki bynta ba nga batai ïa phi. Peit ngan pyni sani biang sa shisien ïa u sla. Khnang ba phin ym object shuh. Ngam dei u cameraman, ngam da nang than ba ngan ring video, hynrei nga shu bud tynneng ïa kiwei. Te bad toi syntiew. Peit ngan zoom sa shisien, u long kumto. Te dang sa ong u la jan long kumba kane ka ding ka dang ksiar. Te ki dei tang kumta kiba nga batai, ngam da donkam nga trai ba ngan ong ba ngan da kren shibun namar nga shu pynbynra biang namar kito kiba kylli, ki bym shai, kiba wan comment ïa nga hapoh YouTube ba, bad kiba wan phone ruh. Sngewbha ban batai biang sa uta u dieng jemba ba ngan da ithuh shai u long kumno, ngam namar ha la ka jong ka jong ka ktien ba ngi khot kyrteng lah ban ong ba ka shem jynjar ba phin sngewthuh. Lehse nga khot dieng lymba. Lehse phi da sa kawei ka kyrteng lane ha shnong jong phi phi khot da kawei ka kyrteng. Kata ruh ka long ka pynkulmar lah ban ong teng teng. Hynrei peit thuh ïa u sla, nangta uto u syntiew nga la pyni bad uto u snep dieng, u snep dieng u long kumto. U long kumto. Ka bun kali palat dep nga trai phi ïohsngew, ym ïohsngew namar phi i ba bun kali. Hynrei to nga ngeit skhem ba kane ka jingbatai ka jong nga kan long ka jingmyntoi namar ka jong phi kiba ju peit na ka por sha ka por, ym ba phi pynlut kai ïa ka por ban peit. Hynrei kan long ka jingmyntoi ïa phi kiba kwah ban pyndonkam. Na ka bynta ki bym kwah ban pyndonkam nga trai da nai peit ruh. Ka shong ha ka mon jong phi. Hynrei ki bun kiba donkam. Ta daw nga sa kwah ban batai, nga mar nga khlem phah siew da ka dor, nga shu batai ei ïa phi. Khnang ba phi ruh phin kumno phin nang ban sumar da lade ïa lade, nangta ïa kiwei ruh kumjuh. Namar kiba peit ïa kane ka YouTube channel nga lah ban ong ba ki bun hi kiba dei ki nongshim dawai. He, sorry, ki nong ai dawai. Te bun ki shait wan phone ïa nga ki ong ni ba nga ïoh shibun ki jingmyntoi lyngba ki jingbatai ki jong phi, wat la nga long u nong ai dawai ma kane ruh, hynrei ngam pat tip ba pleng kato ka long dawai kumta kumta. Hynrei nga ong to ainguh ïa U Blei ba nga ruh nga sam da ka jingkloi lan, ym dei da ka jingkhapnap, da ka jingbynnud, hynrei nga sam da ka jingkluid mynsiem. To, tang kata nga sa nang batai shuh shuh, lada dei ba nga nang ïoh por nga sa batai biang sa kiwei kiwei ruh ki dawai namar ki don bun jait ha jingshisha ki dawai, hynrei ka dei ha ka jingbym ïoh por ïa kaba ngam ïoh ba ngan leit rung khlaw rung tap shalum shawah kumto ban batai namar nga dei nongsumar briew, nong ai dawai. Te shu ïoh por teng khatang hangno re ba lait duna kam kumto nga sa ïoh por ban batai ban hikai lem ïa phi kiba kwah ban tip. Te to tang kata nga trai nga sa nang batai shuh shuh. Te nga kyrmen ba phi don ha ka met kaba koit ba khiah bad nga ai khublei snam thymmai ba suk ba kmen ba phi nang ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah ha ka jingri jingsumar U Trai Nongbuh Nongthaw. To khublei.